Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bo, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. U Doktor Lichumu T Murray, MBBS, MD Medicine, DM Cardiology. U doktor uba sumar klong snam bad ki thied snam. Yn sdang ïa ka jingsumar naduh ka 1 tarik u Lber 2025 ha Wonland Hospital Shillong. Ka jingpynbna ïa ka result kaba la long ha ka 24 tarik u Rymphang 2025 ka la pynkyndit lut ïa baroh ha kaba ka Voice of the People Party kaba dang pynïakhun ha ka sien mynnyngkong eh ïa ki kyrtong ha ka election sha ka Khasi Hills Autonomous District Council 2025 ka la lah ban jop haduh lai tylli ki seat na pdeng ki san tylli ki constituency ha Ri Bhoi District. Katba ka National People's Party kaba dei ruh ka party kaba bat ïa u lakam synshar hapoh ka jylla ka la lah ban jop tang ar seat. Ki kyrtong jong ka VPP kiba la ïoh rah ïa ka nam lahduh ki long na Mawhati, na Umsning bad na Umroi, katba ka NPP ka la jop ha Nongpoh bad ha Jirang. Ha Jirang, u Bah Sosthenes Sohtun uba dei ruh u sitting MLA jong ka NPP u la jop da kaba ïoh khur 13,822 vote, katba u Bah Victor Rani uba dei u sitting MDC u la ïoh tang 5,990 vote. Ha Nongpoh, ka Kong Rona Khymdeit kaba dei ka kyrtong jong ka NPP ka la ïoh khur 11,306 vote da kaba pynliem ïa u sitting MDC ba ïakhun na ka UDP. Ha Mawhati, u kyrtong ka VPP u Kynjohlang Rangthong u la pynliem lut ïa ki nongïakhun pyrshah da kaba ïoh 11,592 vote. Ha Umroi, u kyrtong jong ka VPP u Bah Isynei Hing uba la ïoh khur 9,937 vote u la pynliem lyndang ïa u sitting MDC Bah Rangkynsai Kharbuki uba dei ruh u kyrtong ka NPP. Katba ha Umsning, ka Kong Magdalene Sawkmie Mawlong kaba dei ruh ka sitting MDC kaba ïakhun na tiket jong ka NPP ka la shah pynliem ha u kyrtong ka VPP u Bah Banrikus Nongsteng uba ïoh khur 10,530 vote. 2025 declares Shri Sosthenes Sohtun of 1 Jirang, who has been duly elected from the said constituency, to be a member of the Khasi Hills Autonomous District Council, and that in token thereof I have granted to him this certificate of election. 2025 declared Shri Kynjohlang Rangthong of Kharap Village to be duly elected from the said constituency. 4 Umsning in the state of Meghalaya, hereby certified that on the 24th of February 2025, declared Shri Banrikus Nongsteng of 4 Umsning, elected from the said constituency, to be the member of the Khasi Hills Autonomous District Council, and that in the token of, therefore, I granted him this certificate of election. Member of the Khasi Hills Autonomous District Council, and that in token thereof I granted to him this certificate of election. Khublei shibun ïa phi baroh. Lyngba jong phi nga sngew ban pynpaw ïa ka jingkhublei kaba kyrpang kyrpang eh ka jong nga ïa ki nongshong shnong jong ka Nongpoh constituency kiba la ai ïa ka jingshaniah ïa nga sa shisien pat. Kito kiba don ïa ka jingshaniah ïa nga kum ka nongïalam ka jong ki, bad kumjuh ruh na ka bynta kito baroh kiba ïohi jngai, kiba kwah ïa ka jingroi ka jingpar bad ka jingkylla jong ka Nongpoh constituency. Ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad namar kane ka sngi, kine ki baroh khoit ki dei ki jingpynïaid ba stad jong U Blei Trai Kynrad. Nga pynpaw ruh ka jingsngewnguh ïa i mei i pa i thaw, wat la im don lang bad ngi hynne ka por ruh, hynrei lyngba jingkyrkhu jong i baroh ki kam ki jam ki long kiba ïaid beit ïaid lynti. Nga ai khublei ruh ïa i President ba ïeit jong ngi, i Bah Ardent, i Secretary jong ngi, i Doctor Ricky, Doctor Batskhem, i Bah Bright, bad baroh ki nongkitkam jong ka Central Body. Bad nga ai khublei ruh i Bah Barap, i Bah Hokit, bad baroh ki nongkitkam jong ka Umsning Circle. Bad nga ai khublei khamtam eh na ka bynta jong ki nongshong shnong jong ka Umsning Constituency, bad ïa kito kiba la kyrshan bad pynjop don burom ïa nga mynta ka sngi, ki 10,530 ngut ki nongkyrshan kiba ïeit jong ngi. Te na ka liang ka jong nga, nga sngewkwah ban pynpaw ba ha kane ka por, kaei kaei ba ngin sa leh nangne shakhmat, ngin burom beit ïa ka rai jong ka party, bad ka jingthmu kaba khmat tam jong ka party ka dei ban wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid. Jong paidbah jong ka Mawhati constituency kaba la ai ïa ka jingkyrshan kaba pura, ha kaba ngi la lah ban ïoh ïa ka jingjop kaba don burom. Bad nga sngewbha ban ong kane ka jingjop kam dei ka jingjop ka jong nga, ka dei ka jingjop jong paidbah, ka jingjop jong ki nongkyrshan ba ïeit ka jong ngi. Bad kane ka dei ka jingjop jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Ngi la ïakhun ïa kane ka election khlem ka pisa, ngi la ïakhun pyrshah ïa kita kiba don ha ka bor, kiba don pisa. Hynrei lyngba ka jingïalam lynti ka jong U Blei, ngi la lah ban ïoh ïa kane ka jingjop kaba don burom. Ngi ai ka nguh ka dem kaba nyngkong ïa U Blei Trai Kynrad, uba la ïalam lynti ïa ngi kum ka party, uba la ïalam lynti ïa nga ruh kum u candidate, ha kaba nga la lah ban pyndep ïa ka jingpynshai paidbah ïa ki nongrim kiba ka party jong ngi ka don. Te nga ai ka jingkhublei kaba shikatdei eh ïa ki paidbah nongkyrshan. Nyngkong nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad, Nongbuh Nongthaw, uba la ai kane ka lad ka jingjop na ka bynta ka jong nga kum u candidate bad na ka bynta ka party. Ai khublei ïa u President Rangbah jong ngi Bah Ardent Miller Basaiawmoit, lem bad baroh ki nongïalam jong ka party kiba khlieh duh, kiba la ailad ïa nga ban ïakhun ïa kane ka election, bad ruh ki la trei shitom na ka bynta ban wan sha ki constituency bapher bapher, bad khamtam hapoh Umroi ïa ka ban ïarap ïa ka ban ïakren. Ai khublei ïa ki nongtrei jong ka party Umroi VPP, naduh President i Bah Sel Masharing, lem bad ki EC member baroh kiba la ïatrei bor ba miet bad sngi ïa ka ban ïaleit, ïa ka ban pynshai ïa ki nongshong shnong namar ka nongrim jong ka party. Kaba lai, ai khublei ïa ki staff jong ka sorkar Ri Bhoi District baroh kiba la shim khia ïa ka ban pynmiet pynbiang naduh kaba sdang bad haduh kane ka sngi ba mynta. Ai khublei ïa ki nongtrei jong ka sorkar kiba la ïatrei bor ba na ka bynta pynmiet pynbiang. Ha kaba khadduh, ai ka jingkhublei kaba kyrpang eh ïa ki nongkyrshan jong ka Umroi constituency, kiba long ki kynrad ki jong nga, kumba ngi la kren sha ki paidbah ba ngi dei ki shakri bad ki dei ki kynrad. Kaei kaba ngi kwah ban long ba ki jingkhublei kaba kyrpang naduh kiba rit duh haduh kiba heh, bad khamtam ïa ki hep kiba rit, kiba katba ngi leit meeting ki ju ïa pyrta, ki hylla ha u prah ha u prah. Kane ka long ka dak jong ka jingkylla kaba U Blei u la ibit ïa kane ka party jong ngi ban jop ha kiwei ki constituency bad na ka Umroi constituency. Te khublei shibun ïa phi ki media ruh kaba phi la ïawan. Nga ainguh ai dem ïa U Blei sa shisien pat uba la ïadon ryngkat bad phi bad nga bad ïa kiwei kiwei ki candidate kiba jop ha kane ka constituency, bad ngi kular ha khmat jong u paidbah ba ngin trei, ba ngin pyndep hok ïa kaei kaba ngi kular sha khmat jong u paidbah, ka party ka dep ïa kaba ngi kular, ngin pyndep ïa kata ka thong kaba ngi trei. Khublei shibun. Ba nyngkong hi nga pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ba la ai ngi kane ka lad ka lynti, ba la ïada ïa ngi, ba la don ryngkat bad ngi ha kane ka jingïaid ka jong ngi, lynti ka jong ngi, ha kaba ngi la poi sha ka thong jong ka jingjop. Bad na ka liang ka ïing ka sem ka jong ngi, ngi pynpaw ïa ka jingkhublei ïa ki paidbah jong ka constituency hi baroh kiba la ai ïa ka jingkyrshan kaba pura. Nangta ka jingkhublei ka leit ruh sha baroh ki nongïalam kiba la shim ïa ka jingkit khlieh, kiba la ïatrei shitom, kiba la ïaduh thiah duh dem, kiba la leit sha man la ki shnong ban leit ban pynsngewthuh, ban leit ban kyrpad sha ki paidbah, bad ki paidbah ki pdiang ïa kane ka jingkyrpad kaba ki nongïalam ryngkat bad u MLA uba dei u kyrtong, nga pynpaw ïa ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ki bad ka burom ruh. Kaba nyngkong hi nga sngewbha ban ai ka burom sha ki paidbah jong ka Jirang constituency bad kumjuh ruh ïa ki nongïalam baroh kiba la ïatrei shitom. Te ka lynti hi ka long ba kaba khmat tam hi kum u nongmihkhmat, kum MLA, ka thong hi ka long ba ngan hap ban trei shitom na ka bynta kumno ban lah ban wanrah ïa ki jingmyntoi na ka bynta ki paidbah ha ka constituency ka jong ngi. Kata ka dei ka thong kaba khmat tam kaba na ka liang jong nga kum u nongmihkhmat. namar ki paidbah ki ai ka jingshaniah, ki ai ka jingïeit bad ki buh ïa ka jingshaniah ha u nongmihkhmat. Te na ka liang jong nga ngan ïa trei shitom katba lah na ka bynta ban pynwandur, ban saiñdur ïa ka constituency ba ngin lah ban kyntiew baroh ki bynta.